Menen ke steps ki ublay ka badeka arpui tarik ubna ai Februari usnam arjar arpui ki engineer ki bana po katika ri Amerika ki lapen kerja no ya katika yeng ka bala mendai bahabat ka bala slam do tam po katika nang ba San Francisco ka bahaba po ka ri Amerika bat katika yeng kladan kumbasis pa live kondai snem kat kum jing ong jangki engineer jang ka ri Amerika bala ong ba kita ki engineer menta ki ladep pot la nela dep ra katika yeng na katika jaka ka badan hapo katika Franklin Street ka bahaba po katika nang ba Francisco bat menta kita ki engineer kila ra ba kila kid katika yeng ka bahe ba katika trok bat pen kerja na pat iakawei ka jaka ka badan hapo katika nang ba San Francisco hi baka kerteng jangan ka yeng ka bala shispa live kondai snem karta ka dai ka min Green Victorian house bayak ka yeng lasna how to snem sia jar praspa prap how da ki pareng la ki breu na po ka ribilat ha ka por baki leksen syar ya po ka ri Amerika na du ki snem ki ba men handai bat kini ki engineer ka blapen kerja no ya ka yeng ki lai thu ba ka jinglot baro ka lang kumba arspa $1,000 la ne shiklor sau lak tam barang ne pila banyi kat ba katika trok kadang kid ya katika yeng ba ka bahe ba pila banyi iro baki nong trek kila ot lane kila pen kerja kita ki post elektrik kanang ba katika yeng kan light ban yaj sok na katika surok Franklin Roads ka badan hapo katika nong ba San Francisco balaong ro baki paidbah ki bon paikai katika por men step ka singu blay menen kilabun maha bagi paidbah ro kila ya thap jabala ne kila ai kublai hadin maka teka jingpin ke ria jang kita ki engineer ya kata ka yeng ba ka bala remba do kata ta hapo kata ka nang ba San Francisco kala long ka ba job thiau